Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka MDC Kamaliam constituency ka kong ay bandap linling do habakran ay kublay UCEM bathamai ka KHEDC uba syembor lang renja ubadang syajit thamai ka KHEDC kalaong baka jing syep tiang yu ublay ka di ka jing sedang jong ka jing start shushu kalaong bakumba ublay ulajiet kum taun ay ka jing syakri ka bapenhun ya kari bat ka jait bendriu bat kalaong bagine trailang ban poi syakathong ban kentiu ya ka jait bendriu jongi Syangkano badan buram ni ai kublai kepang nakaliang ke jemiru ke belajar yang nanti napo katsau Maliam constituency ni penpau yang kata kacing sungu wakilayo ikani ka syuki mo CM ngit kem baga de kacing jit ni kong kacu ublai bala ibet ipi namang ila itu ipi agak tasnem abang ya trail kat lang ka kam pilong ubri obat tebet mo badan ni kacing nang kacing start kacing tip pilong ubri obayu i jingai ba pilong ru tabang ila ban syanya bang ngit kem pindang asyushu mo kajing syanya ka bedai ka council kamtam ka bangidon ha kani ka jaka ka dauba ka dausan ka bangin ka kadon ka jing dei bo pat ba ka bangi haban ai ka jing syakri ka ba hok ka beshisha ha plenchunki bang ngets camp pilong briuru ba shapting ni kong yublei ba habangidon ka jing stang jo ka jing shapting yublei ka mot kadon ka jing stang ka jing stang jo ka jing start mo ba ngets camp bang ublei nang yalam lenti pi nang ai ka ta ka divine wisdom dan ni ka ta ka ba palat syake kamde ka syuki ka basuk deka ek ka syuki ka bakhya thau hadu ka ta nama ka responsibility ka long ka bakhya hande hapren kum ka tang ngets khamba kumbo ble la jet ipi onong CM akani ka council pat kum ju nam ta ka ri ba ka jaj ban riu ai ka chi syakri ka ba bhan ka ba phatam ka ban penhun mo da ka chi isne ka jong ble ban penhun ya ka ri ba ka jaj ban riu ba di khamtam ya kita ki longyeng ki longsem ki badan shisha ka jing kerdu ki bala mo ki bala ki badan kita ka jing angnut panwandra ban I ka jing kala ha ka jat bendriu ka jing ngets scam panang ni kum mo ha ka jing jit ki phi kum CM bat nget bangindra ban ya trailang ban poisha ta ka thong ban kentiu ka ni ka jat bendriu ka jing ba ngets scam ba baro nangi mo ka kum ka tien ka ong ba ka jing tieng ka don kam baro nangi bangindra ni ka jing shap tieng ublai mo ba ki baro ki ban ha ka perthai ba ha ka khandau in yu I bangin tieng in shap tieng burom bi kata ka jing crowbor mo ka pa taun nong jit ujungi urlong nong bu nong thau jungi ba kle tam e bangin ai hok ya ta ka kam ka jungi shikipat ba ki jungi ki badon ya kata ka jing khmi linti ki ai ka ni ka shuki ka deban ai ki ka jing shakri ka ba hok ba ka ban penla pat ban kentiu ya ki na ha ki por ba kisi ba kham tam e ka jing shanya ba kipat ba jungi kindang sa shisen pat kindang la ban ai shu kata ka jing shanya mo da ka bangi ni trek I khampa ya ka kam mo le se kisnem ki bala dap no bon ngila feel hade nganget nang ni shakmat ngin la ban kentiu mo kita ki expectation na ni kata ka jingkmi linting ngila ban ya kendu ha ki long yeng ki long sem jogari ba ka jai ban dia ku be shipon